Paralok, ale ngin ïa sngap ïa ki khubor na ki thup jingtip. Katkum ka khubor kaba mynta ka sngi u 23 tarik u Lber, wanrah u CM ïa ka mang tyngka kaba bun, ki jingkular bad ki jingangnud. Kumba ju long ha ki snem kiba la leit noh, ka mang tyngka jong ka jylla na ka bynta u snem 2023 haduh 2024 ka dei kaba kham bun ka jingpynlut ban ïa ka jingïoh, ha kaba u Myntri Rangbah u Conrad Kongkal Sangma uba peit ïa ka tnat pla tyngka u la wanrah ïa ka mang tyngka kaba ka jingïoh ka long 19,442 klur, katba ka jingpynlut ka long 21,034 klur. Kaba mut kane ka mang tyngka ka dei kaba duna ka pisa da ka 1,592 klur. Ka mang tyngka jong ka jylla kam pat ju don kaba tam ka pisa, hynrei ka dei beit kaba duna pisa. Ha u snem 2022 haduh 2023, ka mang tyngka jong ka jylla ka dei kaba duna pisa da ka 1,149 klur. Haba wanrah ïa ka mang tyngka ha ïing dorbar, u Conrad u la ong ka jingpynlut baroh kan long 22,022 klur, hynrei khlem da kheiñ lang ïa ka jingsiew ïa ka ram kaba 988 klur. Ka jingpynlut ka long 21,034 klur. Halor ka jingïoh, u Conrad u la ong ka jingïoh baroh kan long 21,781 klur, hynrei khlem da kheiñ lang ïa ka jingshim ram kaba long 2,339 klur. Ka jingïoh baroh kan long 19,442 klur. Kane ka jingduna pisa ha ka mang tyngka da ka 1,592 klur ka long kumba 3.42% jong ka Gross State Domestic Product, GSDP. Ha ka jingïakren sdang jong u ha shuwa ban poi sha ka mang tyngka, u Conrad u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh ki nongshong shnong ka jylla kiba ai ïa ka jingshaniah ïa ka sorkar bad kiba bynshet ruh ïa ka jingkitkhlieh kaba long kum ka sakhi namar ki sienjam kiba ka sorkar ka la wanrah ban ïohi ïa ka jingkylla ha ka jingim ki nong Meghalaya ha kine ki san snem ba la leit. Haba kren shaphang ka sorkar MDA 2, u Myntri Rangbah u la mait phang katto katne ki jingpeit jngai na ka bynta kine ki san snem ban wan. Kita ki long ban kyntiew arshah ïa ka GSDP kata sha ka 80,000 klur haduh ban poi u snem 2027 haduh 2028, da kaba kham kyntiew ha ka rukom pynlut ïa ki jingbei pisa na ki kynhun shimet lyngba ka khaïi kam jngohkai bad ka jingkham heh ka dor ha ka rep ka riang. U la ong ruh ba na ka bynta ki samla, ka sorkar ka don ka thong ban thaw 5 lak tylli ki lad ïoh kam da kaba kham pynleit jingmut ruh ïa ka rep bad kiwei ki tnat kiba ïajan bad ka rep, ki lad ban seng kam bad kyntiew ïa ki kam jngohkai nalor ki lad lyngba ki jingshakri lyngba ki kor ki bor, nalor ka jingtei ïa ki nongbah Shillong kaba thymmai bad pynlong kum ka jaka pdeng ha kaba ïadei bad ka jingnang kiew bad ka jaka pdeng jong ka lariti kolshor ha ka thaiñ shatei lam mihngi, bad yn kyntiew ïa ka jingbei pisa ban pynkylla dur ïa ka Jowai bad Tura kum ki jaka sor kiba nang kiew shaphrang. U Conrad u kren ruh shaphang ka jingkyntiew ïa ki nongïalehkai naduh ki lad ai jinghikai pyntbit bad ki jingtei ïa ki jaka ïalehkai bad ki jingïada ïa ki khyllung naduh kiba dang rit, ka jingpynkup bor ïa ki kynthei lyngba ki lad kamai bad self help group. U la ong ruh ba ka sorkar ka kwah ban pynbha ïa ka jinglah jong ka ban treikam bad ka jingkhuid ha ka rukom treikam da ka jingdon ki kor ki bor bad ka jingpynsuk ha ka leh ïa ki kam lajong bad ban pynbha ïa ka rukom im ki nongshong shnong. Shuh shuh u Myntri Rangbah u la ong ba ka jingkular ban pynlong ïa ka Meghalaya ka jylla kaba rung ha ka kyrdan kaba 10 na pdeng ki jylla baroh, ka dei ka thong kaba dei ban urlong la kumno kumno ha u snem 2032, u snem uba ka jylla kan rakhe ïa ka jingdap 60 snem. U Conrad u la kren ruh shaphang ka ktien Khasi bad Garo ba kin rung ha ka khyrnit kaba phra. Nalor ka jingshim khia ban lah noh ban pynbeit ïa ka jingïa ka jia pud bad ka Assam. U Conrad u la ong ruh ba kane ka mang tyngka ka dei na ka bynta ki paidbah ka jylla bad u shim ba kane ka dei ka mang tyngka jong ki paidbah. U la kren ruh shaphang ka jingshim ïa ki lad ban pynlong ïa ki briew ka jylla kiba koit ba khiah bad kiba suk ba kmen lyngba ka jingwanrah ïa ki mat treikam bad ki program bapher bapher nalor ki sienjam ban shim jingthew ruh ïa ki jingsuk jingkmen jong ka jylla. U kren ruh shaphang kumno ban kyntiew ïa ki samla bad ka mang tyngka jong ki samla kaba la pynkiew na ka 1789 klur tyngka ha u snem 2022 haduh 2023 sha ka 2215 klur tyngka ha u snem 2023 haduh u snem 2024. Khyndiat ngin ïa peit ïa ka jingpynlut bad ïa ka jingïoh. Ka jingpynlut palat 21,000 klur, ka jingïoh jan kot 20,000 klur. Duna ka mang tyngka da ka 1592 klur. Ka jingïoh pisa kaba kham hakhmat kaba hah na ka khajna ka sorkar pdeng ka long 7834 klur tyngka. Ka skhim na ka sorkar pdeng 5556 klur tyngka. Ka jingïarap grant na ka sorkar pdeng ka long 2076 klur tyngka. Ka jingpynmih pisa na ka jylla ka long 3205 klur tyngka. Bad ki jingpynlut kiba kham hakhmat na ka bynta ka tulop bad ka bai bam tymmen ka long 7776 klur tyngka. Na ka bynta ka jingïarap grant in aid ka long 4459 klur tyngka. Na ka bynta ban pynpoi bad thied tiar ka long 1112 klur tyngka. Bad na ka bynta ka jingtrei jingshna ka long 4489 klur tyngka. Katto katne ki tnat treikam bad ka jingmang pisa. Ka tnat pule puthi ka long 2885 klur tyngka. Bad ka tnat pla tyngka 2243 klur tyngka. Bad ka tnat PWD 1879 klur tyngka. Planning 1814 klur tyngka. Tnat ka koit ka khiah 1805 klur tyngka. Bai bam bad kiwei ki jingmyntoi 1794 klur. Tnat pynroi nongkyndong 1588 klur tyngka. Tnat pulit bad pynlip ding 1287 klur tyngka. Tnat bording 717 klur tyngka. Ka mang tyngka ki samla 2215 klur tyngka. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei ki khubor.